Habapai sya kajinghiar jong kajela hakini kisnem. Kajela Meghalaya kalalong kawai ni kajela hakari India kabalahiar syabapalan. Nadu kayok kakot hadu kapule kaputi. Kajinghiar kapule kaputi gade namar baka sorkar kamla ban penbit penbiang baha yaka. Kat babon sin kibor sorkar kiju penslur kikon samla ban kenjo syakathong jingstan. Henry hakajing penslur bat kikam jongka kim yahap satya. Bakumno kikon samla kinpoi syaki clear jingstan haba ka sorkar kampai khman syaki jaka puli hanong kendong ban penbit penbiang ikinong hikai kibagi kena skul bat samla puli kinyo ikilat jing hikai. Ya kani la sakhi langba ka jinglek kendu jong ka wei ni ki kunhun sang bhalang ka hinyo trap youth council HYC ribhoi satngi yo principal ka patar khma government higher secondary school haka arphosan tarik unai lor ar phaulai hadin baki nongyalam kate ka sang kilayo jing ujor na ki kme ki kpa jong ki khna school ya ka jingbam dan kinong hikai haka subject education. Kumta ke HYC ribhoi satngi hapo kajingelam usamla P Dingdo Education Secretary rengkat kajingdon lang Vice President usamla John Makri bat kidkhot jongka kila dawa baka sorkar rengkat baru MLA kathain kin phai khmat syakate ka school bat banthung no nong hikai haka subject education syaki khna school class 11 bat 12 shwa bankut usnam namar kumbaka pau hi kate ka school kamdon nong hikai education nadu basdang mentau snem ar phaulai bat ka balaya syaki prat li ki benai. Hak bayade bekar subjek education bangishim juga aku kena school. Hak menengkong ba gimdan kina hikai ting lak mutuli kum kena school nama gabun ki ek ba hisham juga hak yang education. Bat kata ka kasih hisham juga naga kata ka subjek idu. De nikwa bekas serkar kan simkhia naga kata ka ngapenta bensyum benayangi kita kino hikai ada ngimyo kita kino hikai di permanen ro ngin ki bakin syupha la kai kino hikai de kiwi kino hikai kuntu kuble shipun e akhirnya kasi yo banwan ban kendo yo principal jongka tarkma government higher secondary school nagla jongi kumka nyo trap youth council ri voice ni nidan banwan kendo hakaliang kapang ka ngilayo e kacing ujor na kimi kapa habai de bakacing bomdon jok uno hikai hak subject education la benong bahang ne po higher secondary school tar kemahi ki babun ki kena ki shim ya kena subject education hari ke pasau si bana kaliang ka jongi yo ben tip mentak si hatin ke kenduk jongi yo principal kalong ba nadu benai February nadu ka jing resign jong iwe na ki opshit doan hikai kini stem bladam nadu ba resign ita na kaliang ka sarkar ke 4 pha ya kita ki no hikai benwan bijli lane ki official lane ki permanent mo ki bantung namata kata subject education dan kaliang jong ki kena bana kaliang ka jongi kum ka seng ngidap ta ci sukya ba kraw habai dei ba kena ka phang ba kat ka school government ka bangi hap ban ya aperno ya kita ki exam ki ba per hendai na kaliang ka government higher secondary school hang ne putar khma ngimpadon ya tau no hikai education hadu mentah te kalong ka ka ba sngop kendit na kaliang ka jongi kan nyau trap youth council riboi samiru ha bangi tip ya kan ka phang ba hadu mentah men padon no hikai te na kaliang ka jongi kum ka nyau trap youth council ngibu ya kan ka cingkepat ya lokal MLA jongi baun persharlem banwan pejlem habai dei bat kene ka issue lane habai dei bat kene ka cimbum ton jong no hikai kumju ru ngi kerpat ru ya education minister jongi ba un le nak kalian ka office jong uru ban penbor ya ki la padong ki director ban thungno ya ki no hikai ki babiang hakane ka pus lane hakane ka subject kabadai ban sim hangne po school namar ladangi kumne kumbangalong menta ngi ba kamton jikermen ni kena ki jongi hangne hadong makathan wasari bhoi jongi nakadaw ka jingbom don wat kawe ka subject ro suthu ba kalong ka jingdu nang haduk kata tede nakaliang ka jongi hi kum ka nyau trap youth council riboi sakni ni dawa ya ka sarkar pakan sim kya ya kane kumno philap ban bu tang ya ka school handai uno hikai pin biang philap penrung admission ni kena hoi kilarung kena admission hendai mentah habai de baka subjek bagi hapan pule am ton hikai kin pule kumno te kena kalong kai ka kendit mat kalong kai ru ka ba ka penpau ya ka jingtlot ka jingtrekam jong kena ka sarkar ka jongi wat ya ki school government ru kidang le kumne hadu ba am ton hikai ru
mentala khandai panai pra panai khandai panai la roning ke school henre empadon ni kai kata kan ke basung le ran bani athu henre nak leng ke jungi la syam ke jing sisya bang lawan kendu ro principal jok ke school ba kene ke por ngidawa tangka ya katahi ba pinsim kiano nak leng jong kapor jong ke sorkar la negi lokal MLA la negi director la padong KS ki DS or kin hapan sim kiano kenang ba ginla penyo ya kata ka ujau sok na kaliang kena school ke jongi ke bakwak meni akan ke por. Boleh syubun tangkap ni.